megalayapost.news. Kinohikai SSA Naribhoi District haklama ka All Meghalaya SSA School Teachers Association nunta ka singi kilapan pau ya jing sukya ka bajur halor ka jing penslam ka sarkar ban pelat ya ka tulap ka bala sakun menta lalai benai kan thi ta ka jing sukya kino yalam kanika association Naribhoi unit nunta ka singi kila election dan ban kendu ya deputy commissioner ka Ribhoi wa Abhishek Saini padiau district school education officer ka Ribhoi ban pen pau ya ka jing sukya halor ka jing penslam ban pelat ya ka tulap bat ki wede kimat ki bayade bat ka jing e jungki kum kinohikai school SSA. Habai Kuran Skila Pathai Kubor Matagasngi, Ujanas Katrik AM SSA STA, Ribhoi Unit, Uba Ben Marngar, Baru Presiden, Uba Sebrin Karsim Yong, Kila Ong Bakani Kajinglet Kendu, Yau Deputy Commissioner, Baru District School Education Officer, Kalong Ban Penpa, Holor Kitegi Jing E, Bakia Kendu, Kum Kinong Hikai SSA. Kila itu bahagani kejing kendu kila kerpat nau DC bat nau DSEO bakin pelaj lutno ya ketulam kabrang sakut mentala lai benai kenti kata nadu benai yayong arhajarat pun rio baga sorkar kesu pelaj ya ketulap tang siteng klam dasiu pura kila ongru bakila ya keran ru halor ke CPF baga sorkar kala pentrikam nadu benai yayong arhajarat pun rio bahadu menta kimpat pentrikam Haribhoi bat nalor kata kila kerpat ru ya kinohikai SSA bakin pendabru yo peran number kenang bikin yo ya kata ke CPF nalor kita kiman kila keran ru halor ka apar ID ki khna school bag sarkar ka hab ban perkhat lem ya ki khna namar bande yo teu apar ID don kam ya ka adhar card babun ki khna hakinong kendong ki pat don ya adhar card sakawai ru bakila ka par yo deputy commissioner bad yo DSEO kalong bakin perkhat lem bakim dei ban ai kam ya ki no hikai sakiwei pat ki kam kum ka jinglum sensos namar haki LP school ki don tang arngut ki no hikai SSA bala lada ki pha kam pat ya ki no hikai sakiwei ki kam jong sarkar kani kan kata jor ya ki khna school Pagaban kong ngi na kaliang jongga All Meghalaya SSA School Teachers Association Yuan banyato EP ki parani kai ki badon hne po Ribhoi unit kapoin ka ban kong ikwa ban yato EP kani ka por kalong ba hagani ka sngi ka ndru trek brai ba pra arjar ndru nilawan ban yakandu ningkong yaw deputy commissioner de Ribhoi district akaba ban pensngau ye kita ki jingye ki grievance kabangi kendu ke baman kasgi kapoin ke beningkong kabangi layok punya keran dia tir dia tai bat EDC kalong ba kajing penslam dia ka salary jungi kataga delay jong ka salary disbursement jungi kabala sa lai benai menta kata kalong benai Mei Jun bat Julai kaba susi kaba ngakwam ni tu ipi borok ini kai kalong ba ngiyo katulop nrai ngiyo tang siteng dormo nila trai lai benai kente nrei ka ba susi kalong ba kumba pila etep nia yo mark ndiat tagmut march steng partially nrei abang yetir ya tai bat disi ila ai jing tep ila ong ingi ba nakaling jong i in sayarap ban benia keren ne ka kam hagi bahlor haga department te kabar pat abang ye keren ngi pai kane ka kumbang ila etep bro ngila yo ya kata ka SPF lani kata salary ke batamai kata kalong ba kata structure pay framework kabangila ayo ban implement ya kani daga education department nadu benai April nare ka basusi kalong ba kani ka CPF kabagi di ban yo mentala lai benai ro ikram padio de hadin jongane ka jinga kendu jongi badu DC nila lej ro bani kendu badu SDSEO jong Ribhoi district te ke ka bangi wan ban pan jing sai khamat jong iro kolong ba haga bedai bat kene ka salary nakaleng jong i la yathu yangi ba ila ayangi kataka green signal ilong ba by next week try ngila banyo e kene ka salary jungi ka basa kata ka balong lai benai kata ka patchali ka brangsa namar ba ka phone ka jingi tu jungi ilong ba ka phone kala poi nadu monday te ngi kermen kene ka proses aga district jungi lakom election tayo ngi sayo kira barangsa tengila kerparo ina kalian jungi ka asosian kolong ba deban penkloy kane ka ba salary ka barangsa nomor ba ngi komunikasi SSA yang ya kendu jungi ya ibun rekom aga ba katulop nolor ba kadang red ndrai kajing penslam jong ka department kajing penslam no po district ro kaya jia man kapor tenakalian jungi la banjur ba ka salary jungi sistem baklapoi district kariban penstat ya ka proses ban disburse ya ka ceki personal account jungi te
Hakabede bat kadeka CPF ro. Kaneka CPF ro nakaliang jungi na panjing syai ba kanangut bakino ikai il adon ya ka pran nambar. Namar bantap ya kaneka CPF ngidon kami kata ka pran. Te kaneka pran nakaliang jong ka office kila itu ingi ba babon kino ikai ki klempat le. Te kai ka ba sutra kalong ba ka funding sya kala poy ka pisa kala adon henrei kadai kajing bumsim kia hi jong kino ikai te nakaliang jonga kaneka por abu kajing karpat ya piboro kini kai SSA beron hapo Riboy district ba pideban penkloy no ya kani kajing de le jong pi u ni upran hapo ki bang kepala pak dekat departemen namar ba lada kalapoi kajing le lane kajing pendep yu ni upran lakum no 100% nakleng jong office kilong ba kinsa ai no kinsa tap kinsa kredit no ira ta kapisa kebentar jiman kedua ingai yai sara adishik sahini ko be DC jong district kasim nilai keren do se ko be ke point haga bede batu upper ID edi pun ni upper ID na kalian ji long ba kane kade ke jipnya jong da sarkar India hi boro ko we ba kum ki khna school di bawan ki school pe ber ki de bandon ya ni automated number ID mapo ki school jong kim na ka banta ka jindam kam ke ba kham sajrong habede ke higher studies lani habede bat ki facilities baga sarkar kene banai kum ki kinda scholarship bat kiwe bade e ga ba ma i la panchai mane habe de ki party shaji habe de bat ne upper ID ti kum ta ilong ru ba kan ga de bat de ga banlong man penbor kan de concern man ni ha pan yo ga concern ne ga jing manjul na ki kme ki pa jom ki khna school na ga banta ban kam yaw ne upper ID ba ngin register ha kata ga we ga app system baga sarkar kala panmi kata ka digi local na ka banta ban menerkam ban khamsuk ya khna ban betangi ke jing pule ki lada de ya na ka wei pade ka jing pendep jing pule na ka sekum na ka upper primary shaga secondary la secondary shaga higher secondary la de gilei bide shaki wei pade ke jing pule ke ba khamalor te na kaliang jong office ki lai ke jing shai ba kan bha lada kini ki kena kwa ban beteng ki pule bakam sejrong bandon yaw ni upper ID enrei kado mata na kaliang jo SDSDO ru long kampatai banlong banda teri hadu kata henrei kabha na kabanta jungi ban ship na kabanta ban register yaw ni upper ID nang ta ka point ko saw padi bang lekren kalong halor ka jing assign duties ya ki non teaching duties bomdei banikai daga sarkar na ki yangi kuni kai hamtam yang kino hikai SSM yakni ke bentang lekran sani ma bidei bat DC nanta lekran ru apo SDSDO habidei bat ka jing ha jong sarkar ya kiwei bidei ki duties nalor ka kam hikai ke jing kum manshuai nuksam na ka banta kum kam bilu nanta bani kina shdaple ru ya ka census ma ka house listing blocks da mi radane babon ke na ka banta jing kino hikai ki penshet yakni kam tikum ta na kalian jungi kum kino hikai SSA ngi kerpat ya ka sarkar hamtam ya ki badan hapo ka LP section lara ki assign kanu ka duties nalor jong ka kam hikai kide ban pan ya ka concern ane ka jing manjur shan mo nangi kum kino hikai nang ba namar teng bi ga bo ka jing yang ngi kum kino hikai hapo ka LP section le gidan tang armut ki staff hikai tilada teng boro armut ki pha no shaga kam duty lara ka dei ga census duty malong le galong jan shibnai por ma kani ngi pelut te kalau long ga jing dunong bakraw ngi kai ya ki kena school nama amdan hi kai namar ba sarkar yangi kino kai SSA le dan tang armut apo LP section te boro armut ngalah ka de duty tiga bo jinge ado kata kata mdai tang LP wat ki UP section ru kidan langut samut kini kai te na preng ki jen langut ki sha assign hakini ki duty te kumta lada ka sarkar ka don kam ban jingerap kini ki wei pade ki duty light na ka curricular ka kam hi kai ki jingi ni kerpar sarkar banish kbat kidan kam na ka bantaban pan shoga dimenjor lane nangi kum kini kai khnang bangi do pha ki staff ni banera ha kini ki kam kita kini ki mat ki ba mangi yawan banekran baneter mantakasim na ka banta ke jinge bangi kum kini kai SSA ni kendo na ka por Meghalaya Post.news